Da gajing sokya ke bajor halor gajing don jengki reushim kabu baju tangklau pathar bat baju penyap igi merat bat kiwe doom. Hakanyo terkula lengkot arajar arpun reo nakaliang kakenhuan jong Riboy District Tourism and Development Forum. Kalapen mi da gajing maham ke bajor persya igi reushim kabu. Bat kalaong balada lap ne yokem an IT yaki syaki bor jong kaan. Habakran ni kilat patai kubor ucaman jong nega forum uba plelat tiuso. Ulitho bakum kakenhuan ke bapet perman bat syakri dan kebentar ke bahag kamiat jong kamariang. Kidap da gajing sukya ke bajor bantip bagidan kiriu shim kabu kibamdan gajing kit klik banadai kamariang ne ki merat bat kiwe gajing tau da giju penjular bat penyap pathar yaki. Kabadan gajing doknong ke bakrau na kebentar ki pateng manuan. Ulitho ru bakam tam mentak lades ke ayam terkong kumta ka jing tang klau pathar kan kata sisai kamariang. Kam tam ye gijing tung jing tep kidawai kan bat kiwe. Daga baben rap ru bagi judan ru ki reushim kabu ki baju penyak pathar ki merat haki klau ki betap bat ki baju tang ne berbi haki wa ka bajuan ra e ka jingya pathar jong ki dokha kumta kini ki breo lari ben pengat bet ki kenon an ula ben rap syu. Nagaliang forum kala wer bat kerpat ki nong ilam snong ki nong ilam seng bhalang ki nong ilam hima ki raj bat ki nong shok snong jong district Riboy ban ai ka jingi trelang ban pet ngore kum kini ki reushim kabu bat berhenti ski bor katanat wildlife bat forest ada kilap ya kum kini gibreo ki bamdan ki jingkit clear daga baban rap ke forum hi kan pet ngor bahai kum kini gibreo bal di okem on IT bet syaki bor jongkaan Kajing kwa ban pensngau pet ba lor na kaleng joko ka forum ke jungi sau pet ba nong song snong jong ka bri nyau trep bat hamtam po ka district ke jungi kalong ba ngidei ban penne ya kamariang kalong ka badon kam hado kata-kata ngidon kam ubriu iben kimarat ro ngidon kam ban yo ya ko bandi ban bam ban mangi ubriu kham tam lile ngi iba hapo ke district ke jungi bat hapo ke jelai asahul ki briu kilastang ban pensneu ya ka mariang kilum kiwa ngi kilaselen kideng kibahe kilapom bat sisa kalalong ke jengdu nong ke bakrau bat kimarat ki basyong haki klau ro kim don syo bat ke ba ngi ke don ke jingma haka generation ke banwan ya ke pateng benda ke banwan ke long ke jingma haka jingkerdo ya ke umbam umdi bat kene ka sakta wat ngi nadu mentaro kelariai kata wat kadang sedang kata tengi kerpak seki pai ba nong susung gi ba ki badon hapo kene ke bring yo trip ke jungi hapo kene ke district ke jungi snoba wat pensniu ya ke mariang ngidon kam baka mariang kan long ke ba iku iphe ngidon kam baki merat klau kindon haki klau mo kijing thau ki bo ble ula thau nadu kisim ki do ki di ban roy bat mangi ki briu ru ngim dei ban penjot ya ka klau ko betam ka jing thang ding ka ba man la ka snem hapo ka district ke jungi kalak ta sisa ya ka mariang kala pentur khong ya ka khendo hadu ba ngi kerdu ba ya ka umbam umdi hakini ki benai bajur leer kamtam mar kata kumwe ne ki nong pre ki bangi page nang mata kumno ban persep ya ke environment ngi kerpa ngi apil seki pai ba nong song snong kamtam seki dorbar snong no ki dorbar snong ki ba page ya ke snong ka thau ba chakarai ki ba page ya ka mata ka jinon kam jong ka khlaurai so bha ban ai ke jinge trelang ban batha lane ban pentip pai ba ha ki snong ki thau lane ka rai leng ba sorda leng ba ki nong yalam rai ba dei ban penne ya kami mariang ngim dei ban thang ya ka khlau batap namal ka jing thang ya klumare ka thau ya ka khlau batap kawan ra sisa ya ka jing terkhong bat ngi na kaliang ka forum ru ngila de ma ki stem ki bomen chua ngila yo ya ka khlau ngila thung ya ki se ngila panhe ya ki se nre ki don ki breu ki balik thang itu ka khlau do ngi da do long ka jing do nong ka ba khrau bat kani ka ta ya ka rep kariang bar ko ki nong rep ru ki do nong ba aba sya thang kalum ka wa bat sisa ka long ka jing terkhong na ma kata ngi apil ngi kerpat ni kino sosno ki ba e amtam kino ilam sinong ba kinai ka jing trelang ban perking ban te lakam halaki jong ki sinong ki thau jong ki bam dei ban sya ba ki breu kinwan ban thang ya ka khlau ba tap bat sakawai ka bang yoi bat ki wa ki jong ru ki lastang ban do jat kini ki do kha namar ngi yoi ki breu ki long kinong shon ki pelong nong shon ru wat ya ka wa namar ka wa ka de ka wei ka hobi jong ki nong sangkai perthai ki balik ban khwai do kha ngi ba ki pai ba man ta lastang man mare ban li khwai ban pulut ya ka pon re
abe kilit pa sikiwa ki ibe kiwa kim dong dok hasut marbale ba kibreu kilit ban ai dak dawai kilit berbi ka jing berbi ka jing ber dawai kelapan sniu hadu kata-kata ya kiwa ibran po riboy ka jungi hagi snem arsnem mensua ngilit stis po wa khring yui ya ka jingja ba kidok khang te kila du jat sisa nila i kila viral hapo gi video ru ban ni apil yi kinong song song ki ba ye badon hapo kirut wa song ba ban ye trelang ban ai ka jing pentip sa wildlife department la ne pentip sa kibor ba don ka bor ba halor ba kinle ba don kam adon ka wildlife department adon ka forest department ha ban ai ka jing trelang ban ye da ya kamariang ka jing kata kalong ka apil nakaliang ka riboy tourism environmental development forum jungi sepi barok ki ba nong song song publish